Gidkhot ka Executive Committee jung ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association kila raiwan penduk no ek Executive Committee hadin ki jingsha kan no ba pair kamtam ki jingsha kan no ba bam sap bam pisa ya kan ni gidkhot kila wan ban pentip ling ba kila pathai kubor ha ka khnyo trik urum phang arhajar pu ar da ka ba ongru ba ka jingber bi ba bam pisa kadai ba khta bhai ki kum ki nong yalam ngila sim ya ko ikarai da ka ba ngin ya dissolve no ya ka executive committee ke jongi na ka ne ka East Khasi Local Taxi Welfare Association but ngin aitlat ha ki riu champang ba kwa ban bat ani kwa ban pin KM ya ka ne ka East Khasi Local Taxi Welfare Association but kumjuru na ka yang ka jongi kum ka konhon ka bangingi dan manta ngila ya simlang ka we ka sur ka we ka jimut da ka ba ngi khamya re iwe ngila khot hiru da ka executive committee but na try kan long ka ka ba pensusi ru ya ki kan hon jong ki try la ne ki nong ya kadi da ya ka ba ngi sim ya ni rai ka jing sim jong ni rai ka long bet halor ba ngim so nat ba na hapo ka East Khasi district kin ni bon talik central budi kersabi ya kata ni ko abi ba la kunum no kandam betang ko central budi de halor kata ka banta kat kum jing tip jong ni menta ka singi ne menen menji singi kila don ki kan hon lani man hati for mengislang maniki kadang ki konhon ki platform ik taki all Meghalaya unions te nak liang jongi ru ni yesim be kata raim dei bangi pendam yumat haki henry min IT ya kam haki la daki sekolah mentre te bar hagju ko por pada komu chairman jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle hadu kat manta ka khlimat ke bangiwan man press statement hangne kalong ba kimpat sim la ban simrai na ka daw ba ki present secretary jung district repair but ki civil subdivision repair kim simla la man isong committee ti henry ya kata pada ya kini ke post ke jonga kum chairman pada ru ngan pada jing start jong kami Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle lada kidang ibet ru kasong haki lada kimi ibet ru kasong haki henry nak menta ya ke post general secretary hapo ke district East Khasi Hills ngila pelat naru menta kesini but ngi kentu ya borok ki tenat officer kar kumlakran nei bak dispar ba ni kentu ya borok ba la kidan kinu kimbet sho ba kin penpoi kisti sangi kini ben penpoi no sa ki babat thamai pat ya kani kam jingmi ni ki association ni le kalong no mo manta hapo ki East Khasi district hi kalong ba kidan mi laki jong registration kidan laki jong ki konhon rekam da ka ba ki babon ki ba ngila si persang ban ya tuat jemut barki teng kumun suong no kai ka ba pensung sik thangi ki try kali kalong kumne ma teng kini ki ba form tangi taxi driver association ki control ya ki honors ndri kata ka dei ka ba ngi ya persang ban ya penbai kum kita ki berkait tu kampoi se kata ka thong tengi ngi IT no la ki try kali ki so bit so biang ban control da ki driver ya ki try kasong ki ndri ngi tengi la bisa ya ne Ribadi kamo ban ya try lang nam ta jing ha jing bit jing ki local taxi po district ki police department ki sideline ba ini haba khot ki politician ki mare urut ni sukta ba haba khot politician na pen ba ye kam gali ki mare urut le ba ya trelang bat ni pada kumno bat pen bit biang ya kejing bit lang baro ki nonya gali pa slong ki kan tak be wa kata isti na polisi ka poi be singi baro ki kam ila he mangi nadong sadong ndre haba de kam na pen bit be ki jing bit jing biang kumno bat pen biang parking wadi kamu random dong ila submit kumno pembiang parking kumno penyi jaka identify jaka baro ila le aku kata ndrei babuan hi ki sideline be ini tang apa rekam hi thu ini tadi ke we ke bangi kata plus nang ta gi don do gini gi memba na pleng taxi dong ye ting ha ki don gi lang yong ting gi kenno gi berbi kumni ngimtai ba barani ba bisa ba jerwa ba bisa ba kharjana ba bisa ba molong bersa ba frank ba bisa kum kita jing berbi nak we armut tiga ta jing berbi pelong yang ngi ka ta do tangi ba khoi busubai la de na don gin berbi ka ta ba ngi bim julum ka ta kharwe snem ngi sebe na pla pi kam ngi julum bisa chipiaro na unit ngi sei na pla na do ka balai meeting is delhi na do ka bai awareness no ngi sebe na pla de da don jing keno ka ta hadu ka ta Mendai bakta yang ngi ta ro ya ki kun ti ki nong noi kun ti bai pa oi saja yang ngin pesada pa pesa bai taksi kakta bisa kena ikut. Jika tak ada benda peni yang jenglong kuat ngi bread sendon yang kena kam kita bawa ni buat thamai kin simti ngi mentang di shop sendon yang kena East Khasi Local Taxi isi kama mentang.